Shubor nakaslem jong unongsan hima. Subon ni setanat pani kedub yang berpi. Dia pergi pon mai kedub berpi ha duran kop mo pila yo pani keren ni teman-teman liyo pani keren ta hame ha. Dan tang ni program Shillong College. Isha banyak cakamat pani itu lem yang terteng ke jongpi. Kublai Shibun ngan ni Dr. Aileen T. Dongpri, retired associate professor ng Nasyong Thai kung ka head department juga kasi department ka Shillong College. Mana pisong tay? Nasyong Thai ng tarang Shibunay. Kan usnam pila tray hane laikai hane. Ladang keren sepangga kami hi ketika kejia Aileen T. wala jalan ha. Reha college ng Arpusan Snemtam. Pada pedang kini ki Arpusan Snemtam masno mga ladon ka jinglong samna ka bala iba. Man aya ka jinsyakri ya ki kena ban sandur yaki bat banwan ra yaki syakatong umangi juong kajingale kadai ka ba nihap ban penut ya ka bor ya ka sep henre ngim de ban syong thaj bat namar ba ka jingtrei ka ba na penut ya ka sep bat ka bada ben smutu ya ka jing koridor ka bala ay ka jing sneng na do rempei ka tahado ka jakapuli bat ki ka bala sandur ru ka kinong kai blok ki kami ki ka baar atharai ka dei uso ubadap biang mensim bangila banya tu si ka pertai ya kani ka kam ka bangi hitre pana syumi ba ka kami kai ku mga lakran aka singi raki burom kinai kai aka batisi na ongi ba kani kam de ka profession henry ka de ka jingkot habangi dan ka jingkot ninang ru ban sandur ya ka jingnong jingim jong ki kana ki balong ka lawai ka pernai nak takari ka cek benriu nak beta ka jela jongi pedeng ka ciki alo babut Ni keren keduk ika aku. Ni namar kelas tu kedai lewe school mo kedai kaya aku. Ni kena mentang ki kila duna bayar tak aku buram ki bala he. Mo na dei haying ne dei dekat train ne dei sabar kena. Kani ka aku rai kedai sedang na in sang haying na kelas ne ban to kum kalong kami kabadon ru ki khun kum ga kaken thei brio kabadon ha ka jingin yam kum ga nong hikai kabla ru aka kami kai ka akwar ka diga baiseng ka akwar ka diga baiseng haba ka diga baiseng babistang nga kono kam klem ka baiseng himla kiyo bat abadon ka baiseng kadon ru ka ris haba kadon ka ris klem ris himla ru badon ka jiyo nong dabangi keren ya ka akwar ka diga risk ki kami ki pa pidei ki role model pidei ki nonguna ni ki no hikai ngi de ki nonguna ngan ong yo khna pidei ban ong ye ki nong hikai mo good morning bes ne good morning sir ne good afternoon pila deru pimju ong de ki khna hak kanu ban sedang pia sedang na ladi ban ka akwar ka batengkan ban batempang tam kadai na la rempe ki riu start ki ong gum do akwar ka batam ha pertai bat kata ka sedang na la rempe bat ka rempe kadai ka school ba ka bakrau ha ka school ba ka bakrau ka university ka bakrau bat dia ka school ba ka bakrau ka badon ki jingtip ki bapun ma ka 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 jingtip lada pi ong ka jingtip ban ong may ban khot yai mama ban buro mi bawan ban ai ja ka syong dan ni teng ginawan ki priu yong kum ni yoi ki oh ni te ba jumlian kum ni pam jukren te ba shule kata ka de ba pinang besu ya ka jinglong bamman henry pi de ba yang syong ai ja ka syong uklung ka klung ki khun bat pin yo i ba ki priu ki ba dan hak kerdan lani ki priyo ki ba la banya tei rengkat bat ka im lang salang lani ki priyo ki ba long kita ki nong kita ki assets lani ki badon jingmut hak im lang salang ka baning kong ka dei bo mai ba ye jonga rempei ba ye jonga om don shu dia pertai nang takin ong ka school bagi puli nang takin ong dei hak caka puli bala sandur yagi dia ladangan susun masuk kelas ngai kai kot ngami no ngang si no bangarung kelas ngape jaki mau pinang menyayang
Tadi kita yang good morning ki good afternoon. Tadi kita syong long se syong. Pi kata ki kedo dak jing iye. Ndai dak jing syuan pikir ndai. Akuar kalau kabak ongsan ba kabak nginapan keren lagi digisngi ki pamenta kalong yang long sempan sandur ya ka akuar. Kikime ki pa token ma baka baiseng ba crowd jo pi. Dei ki kuat. Wat keno ya ki kuat. Dak ka baiseng pi ai kalong matu. Ngai try ka labiang ka jikran jang awat pitrai nandon ni ai saban penkot labiang tu no. To kalau biang Kalau tamba yang tu. kumakan ni kasni ngapen pau ya ka jing sngau don burom ya ka ni ka college wa nga asong thai bagi khot sngau bahayangan nak bataki ni ki kena bi ada puli ka ni ka sin ka peningkong baka college ka le bat nga ker ku godo ka college ka dan kiyo chaprang bat kham tam ya ki nong kai bi sngau tu bagi ni ki nong muna om tam chuan kamai ya kapisa Kuble sebut ni kuble sebut. Mar ba ko flash thai. Ti dan ka jing so kenja ba berobot hiban sa kelas. Minta pihak syong thai ni yang pile lu ngamdan ka dungon nur ka jing sngau kenja naman ka don sibun ki kamatre kam ong e bang ngala nga panganuman sa college oi ngawan kai ka per ka jingwan ba ka bamikai shu henry ngay don pakajia dei ka bajan ba ki khna ki wan shiyeng ki khna ki wan banyak keren banyak khana ki khna ki wan ban wat jintip e kunta ngalong ba ka balak loy ban ai ka chingrang dia pada ngaji syong thai jangaru ngadan bat ka ki kam ki banga tre bat ka khasi author society ka dictionary ka project funded by the government of Meghalaya bat apo ka chia lam jong professor biwar beri pat mashri award bat ni dan ru ya ki kan hun nong tre yang tu lala ka jong ka phang bat ka taru pra shi ban tau senyang kum ka nong kai ban num pele no ei ya ka ei ka ba pi pila don baru kata bala pelang ha ka bor perkhat jong pi bat ka ni ka ru ko we ka de na ki lat ki leti bat sa shi ru bangila ban ya syambiang pat de bat ki khna leng ba ka dictionary ka ban sami ha laus lem ban wat Kenal senang kenal pirong ni Shillong College. ngai ngarung ha Shillong College ka snem ka kendai spa kendai Hadin kata long pi treswa syong pirong ni. kum kano hikai ti ngala ya ka lenti bajran duna syu ka life soul snem ngala runing kong ha ka school 7 set rengkat baki khna ret ban hikai alamat ya ka jingi kai jonga man ong kum kita ka experience nadu ki khna nursery hadu class 10 nang tapat ngaladon ru apo Ledikin College ngaladon ru apo Jawai government kita kidi kijinga lenti jonga ong e phina mar balai ho si sang la yo kam sarkar ru ndrenga khlem rung sa kam sarkar imat ngam tip ke e ka daw ko penong yang abanung rung namar habang hali kai po 7 cent ngadir kanong ka founder jokasat sngi hapo nongse tinang tu lap ha yang 7 set balik long ya ka founder ya ka no hikai ka ban penstang ban penmer hang te po nongse namar pa ngai kai 7 set kali ka school jong irat deng bis para trebe mi ie ngarungang tu ngapat dep atang ya ka piu ru kadang syukre ya piu dan rengai kai yang tu tak mensiung ko bisip hentang si benai ru so la ikai kistem kata inga pla bang ong ba habang kapendem maka jing duai ngong try kanu ko bang ngan tray da ka pa nganuan ra om ya kapisa katengka henre bakan don kencing mut halendet juga kam ke bang tray tenaman kata ngai iba kanika kami kai ni dan sibun ke challenges dei kum kinoi kai pi ga jing ki la kalong na du kinoi kai school la kalong adu kinoi kai college awai ke jing ki ke don haban wa ya ka hok Henry ngong pa dei pi pinum yo pat baki ban len ya la ka jong kacing em kat kam nong kai pat ngas utu kat nungan len ya la ka jong kacing em bahad dona teng ru ngimla ngimya thu bri ya ke iga bangile dre ya ke iga pile pat pihun namar ba ka de kacing ker khu bana salen den kata ka de ka lenti ka bangala ai sim kum kanong ikai ba labun ngas ngau hun makan omanta lapin nya kali ngaru banyak kali ki dongi traffic baki hot miss ki mogi on good morning miss good afternoon miss kasyam gini ki kena habaki kena ki kublai yang ade ban kublai kiliang ya ki mas ngau tanat abang ayo i baki don ki Jakarta ko ki office ngai tanat ki badon po jaka kai pateng ki apun ki badon ka jaka kai pateng ki sertap jing tri ba per mo pi bila
ngalaya turu ya pi bengitan ki kena ki tebe ka sports ya ka taru ngapen pawi ke jekmen ya ki ngai men siaman ka por ndai ben ong si ong pi la chong thai dei ngong em kham chong thai ka dei ka wi ka chapter ngala pendep ya ka kam ka bang ngala chong thai ka bala dei ka kum ka bala bu karta hendrai ka wi pat ka lentia jonga ka dei ba ngandang ai susu senyang gen seki wi pa dei ki badang don kap yo senyang ngalong ka bala koloi ban ayo senyang ba adu ka por ba ka klemat ru Kasujak ayu bagi kaya ni asyik. nga pendep ya ka master saka kasi nga pendep ya ka MPhil PhD ru kasi ba nga hikai ru ya ka kasi Kaya ka pipi kaya kasi kung bakit kami kasi banyak ka tuwik subjek pada sisa tanya cuba kacung dia boleh kena kamu guna ya kasi. tapi ngamong ba ka kasi ka ngamong bagi dunay ka kasi lada pipay ya nakatakan yang kalongtang nong syukran ramya kelaban nong kajikran ramya bat nga siyem ya kani kalat ban ong ba nga ketui kikimiki pa pi professor kan pangsing no kan ri ong gumno kren kasi rum nang to english rum bet pi kata ka diga jik so le rai henry da pipay ba ki priyo ki basta pipay yo ba khal krang IPS pipay yo Gavin ki kren kasi gumno katu kas dang nalarempe ni sus ngau sarong te hana bai ko jonga im lang kren kasi ndrei pitep kaja ka komba ong uma I am Simon haba ka ketien ke im ka jai pen riu im de la nang nu pin pen im ya ka hatu la dau ki kun ken ong momi te ka bai se kata ka ketien la da ki yam ki mei nga ur ngala cha umat lang na mar ka lung ka ketien la jong na kata ka di wat kam di ka ba e ka jing e ka long ba ngim sim interest dan ngim sim kerpang ya ka la kanu ngaju hikaya ki kena ngong kan mau haba pi khat jana ka ha pi khat jana u kiu pi khat jana ka plia ha ka pliang pi bam ya uso ko jang ong so ko blei de ka tien ko long kum uso ko blei ma pi pen long do long slam ya ka Pipi kaya kita kasi minta pinangkuan naman penjana susu kasi naman minta Google tersebut kasi kalau lah pi dan yang kejing ajimut ba tang penjana susu ya dah Google terima ka ngadon ba kejing angnut pat ya ka area ka mga tray kam tam ha ka MPhil jonga ka the standardization process of kasi language ada pipai yang tu kumno ba kaktian seorang kalau kaktian pedeng ndai ten re utrakel uong ba kiktian tenat ki dialect ki dei ba penrus ba ikaktian pedeng ngadon ka jingang nu pengi don sipun ba kiktian tenat hakane ka jelajungi ada pipai na du kaktian lengam na du kaktian mauyang ben pai na du kaktian jaintia ki war jaintia ngilong ki pari uspa bhala da ki wi ki jaka ki wan banwat jingtep hagi rilum jongi te ka ayu ba mangim ngin pemi blut chaba namar pa kaktian hi galong ba ni shim na ki wi pat ki jek te bi ki shim kaktian english kali ka bom don kaktian henry kali da kol hima kali ya dia thiet kali ya khai pateng nang ta khai shong kha shong man kum ka ri kum kaktian french kum ka ki wi jek tien german ka pen ruspa ka pen long do long snam tingi ru ju ong ke ong im don kaktian na jong ngidon Nilai kanu kaktian ka bangim la bandon ngisim kaliang ni penlong do long stam katu ka jing penlong do long stam pa de ka long bangi pen rus pa e kaktian ngadon ka ngayu iru ya kanir ha ka jing yu i ka bangi ong kum ka no hikai ka kadi ka mission good vision dei ka jing trai ka badon ya ka jing i pa ba kat bangi dang iya ya la ka jong pitip ne em akan ndong ka jing sha yu urat ka jing sha i banya ki wi pat Kaya jini hidup di nomor bang pipi yang kita kasih, ada kisah lah kim nang syu dan keren kasih. Tapi kita orang di sekolah kim sim syu yang seperti. Kaya jini hidup di kaya jini aja muncul film apa? Kadon ka cikowi ka jing ai jimut ka bangan ngelak ban ong ka ba kam long sna. Dei. Pi la da pi pe ka ICSE. Sim ya ka ICSE. Ka badai na ko ke Indian certificate. Pim non all tiang tu. Tian rei ba leibat bagi kena ki ba sim kasi hapo ICSE. Kiyo letters kile ba ndre ada pipe ya ki english yo kiru ki klan ba pila ban juba ban dor kata ki teng ka embus chungi masngo bakala dei ka por la weda ka kanika NEP la ne ka new education policy arpo ba ong ka L1 ka madatang kamot ka tien nong may nong pa
kadai ban klain kadai hang ni ken lada kiwi ki subject ni kai dah ke English de balingin penrung ya kata ko wei ka tien ka ya kata ka L2 dan ni ka alternative English ka bagin ya ban penrung apok ka syllabus chungi ai ken ba ki tien nong may nong pa kalong ka Hindi ka Garo ka Bengali ka Khasi nama rapi nada pila nang ban besu yaki ya kata ka jingsong tu jong ka tip priu tip lay kalong hok kamay ya ka hok nang ta pa de ka ublay na jrong ublay na tubian dei dia kadai katai ka baning kong ba on da pila la ban rung ban penrung ha ka san perkat ban pila la ban san dur kat kapur ko la dei menta ba ki kot jongi ki dei bandon ba gidur kidang ladan ongkum ga umyo ber ko umot iya ka jinga mare pi da ka jingdan ka ki kot ki knaret rengkat ba gidur kidar rengkat ba ka ciatu kana kan kam kering ni ka kam kering kata ka di shisha ni ki reader dei ki English ki don ba gidur ka kot jongi kini ki siru menta kila don ki kan huon ki masnai ki syllabus bat kila persyang ru ya kan ni banwan ra ndadu ki knaret apa ki knaret ki iya ki dur buat apa ki pai ki mobile ya ki TV ki kam kloi ban kan mau dei te ki kot ken dei ki lat ban kan mau ya ki ban video i ba email had pay ya tu kana kata kamu kata ri ka lat bat kam tam le ha kan ka juk ka technology benta ngila banyalam ya ki kena ki smart room dei ha ki smart class tengi pen i ya ki dur ni tu kana ki bat kenum krechu kana i kan urlong balai kan urlong Ini bagian hak college semua. Dia Pilap ni kena awak pergi kai. Don kita sadla betan senang. Apa kisah dia betan senang timun kena. Kadang orang kuat bersau thai ni kai. Ngam ju sau thai. Pi nga ong ye pila da kadai ke jingkhot. Ngam sau thai. Pi baling akren ya kata da ka basai kada. Ha ublay ai ha ubreu la ka jong ka jinglong. They different characteristics. Lalaki jinglong, manga la ka jong jinglong mo pi la ka jong ka jinglong. Wat ki khuan sau mo pi don ka sau tli ki jinglong. Da ha ki sau tli ki jinglong pin ha banya sha ya ki. Da la pi shim ba kan ni ka jingkot. Kata ka di je sha jong pi. La da pim long banya sha, pim don ka jing ang nut, pun nu pin kot ka thom. Don wat ki ba pendom. Dari haba apor ba pendom ru hak tu kapor pi pen iya ki pidom Henry kam de ba ka tu jingdom kan ne adu benda sep kasni ka penban ka tu ka te ka ba piu i ba ki kena ki sai la ki kena ki le men le ki pendom ka yo ya selok ya ki ban khot ya ki ban tik ya ki ba pik tik kismi ki ne thulut katai ka de ka ba nga la mat kum ka no hikai ba tau du so ba nga huntam ha ka jing hikai jonga bat langan long kumnu ru ki kena abak haka ka kamera kelas pi pe sutu pi dan ka kerdan dei ti pi ni sum obat tamu du kena ba pincu keren ni pi pincu keren ka ba pi mon ma pi udan upuat ki nya ki baro dan mar ba ukna la da pi pen bet ya nama ngaju ong ba ni ki no hikai ni long kum unong thau kyu kendo de nong thau kyu kendo piu i bo penwan dor ki kyu halala ka jokador de mangiru i de ki nong thau kyu kendo ban penwan ya ki ya ka lo ya ka dor kadar ka bakat ka baki ya ka ba ide bakin long nama om te badan ka juk kasap don pasap pabirian don pasap semat ba pasap dong tang si only sim chok bayang ni kong mali sim chok don pasap don kasap pada badang tang si oh manu ban keren ban keren pediang dan fresh sweet pangam mes ban keren pi dia ailat ya ki ken da ka tu ka lat nanti pinyo i ya ki baki la ban se ya ki sap jongki Ini keren sangat Jepang kan ke subjek kasih. Meskipun ki orang bahasa subjek kasih kan dia betang bola syakan tak ke English ne, dasar ne, matematik, kilat syakan kasih. Bahasa lain kan dia fisneu yang betul, fisneu yang siaram yang amin ada ba. Kena ki bawa ke subjek kasih di bahasa syakan tak balik saya English. Ngam ju yam rem. Hoi, ngam ju yam rem, bak ngam ju penjam ringyo. Maria rong ha kelas dan kena ki bang kelimo apa ki bang siwan mission ngam mission kasih. Yo mo ba sim ko ngem yo ngong to ka biang. Tengong imat kadai kani mo ya piban ba pin long pen ban kita ki assets dan ki badan cingut. Dia kawai ka bang jubu bahaya ki kena haka kelas ka bading kong. Haka bangarung haka kelas. Kat kan mau kam judon kanu bajar kat. Hendrei ki baro ki balamang. Haba ong balamang kata kamut pipen kerpang ya ki. Ba pipen kerpang ya ki kadon kecing saat.
dah bakal don ka jing so saat ka don ka jing so jam bat ka we nga ju boy ki kana ngong pe chani ki shi ong le hana kasi tho da kai ki long de nga shi ong ki ya thu le me ki we ong gum ne bu yo kulam ha shim pre ajat tho mi dak re katai dia ka bang nga ju kren ka ba kebangangan keren bat bagi kena ru ngaju ai keren bat ngan su bakan ga dikalat kebang ngayo ban keren ngaju oi ni kentien that ya ka doa teng ir bu ya ka miau haru depe kemut ayu ban kataru ngai akan nikah hagi viewers Makin berjumpa tayang ke komen. Kawan, I can comment lagi. That ya ka doa teng ir bu ya kamiau harut depe kamut ayu kata ka bang nga jukren bagi kena puli na kakti jonga ki so thu bahaya kata ke ka chingbut makren nang tangis dang ban ya ka jing batai kot ya ki kot ki badai bapi batai kot ru baro ki kot kilong kumju ka English literature ka khas literature ka Hindi literature ka Garo literature kanu ka literature ka pertai kidi ka ju kadang kaju ten rei haba kalong kaju kasyong napi kumno mapin sung tu kena ban penbang pen iet lem dei kumta nginum dan prabun riungut ki kena akum kan dikasih nyobu pra kam tam ki ba pendap ya kabi ona sakasi rengkat bagi position holder